Ka Executive Committee Jong KHASI agajing lam khmat da u CM uba Titossarwell Chyne kala du no Jingkyrshan haka no confidence motion haka sngi beningkong Jong ka dorbar liur ne ka sngi MDC keseng NPP uba bajok pingrop lawanra no confidence motion da ka bakeno ba uba Chyne ula shim hilut yakirai Khyllem de mir jingmut shwa bagi dekhot Jong ka Executive Committee yakane ka no confidence motion balawanra da uba pingrop la Jingkyrshan lang da ki khat nyongut ki MDC bakentop yan rengut na keseng Congress kat bakhat laingut ki MDC ki Khyllem ai Jingkyrshan yakane no confidence motion aga jubab Jong uba Chyne ula ong ba shim lamut dur bandon kan no confidence motion persyayu nama ba ula persang ban kentop ya baro da ka ba ong ru ba ula syashet kela halaki Jong ki paralog aga ne bentau MDC keseng NPP uba penyak sings em syajit kum usi em bathamai ka KHASI Khyllem kinu kinong yang persya Kumba kapal na ka content yung ka NC mentan. Banong mobile yung ka NC. Kapawi ba ki INC daladi. Mo, namabalay kumba kalakran po house. Kamdan ganuno ka allegation. Kamdan ganuno rim. Kamdan ganuno kidaw. May kadaw along ba ka convenient of politics. Haka ba kaladon ka arrangement. Haka ba kinkenjat no ingi. But bakini train no bat ka Congress. Baka NPP kan lead ya ka isi yang ni.